Kum ka dak ka jingplie ïa ka 5th Zonal Youth Convention jong ka Zone 6, da ka jingpynkiew ïa ka lama jong ka Zone 6 mynta ka sngi da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, uba long ruh ha kajuh ka por u kongsan jong kane ka sngi. Ha ka jingïadon lang u Bah Thomas Roy Malai, i Father Michael Khongngaiñ, iba dei i Parish Priest jong ka Lum Sinai Parish Umden, i Father Kmenlang Nongrum na ka Parish Byrnihat, i Father Peter Syiemlieh, iba dei ruh i Youth Director jong ki khun samla jong ka Zone 6, i Father Joachim Eka, nangta de ki sister na ki convent bapher bapher jong ki san tylli ki parish. Haba ai jingkren na ka liang u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, u la ong ba u dieng uba bha um ju sei ki soh kiba sniew, bad u dieng uba sniew um ju sei ki soh kiba bha, ïa kaba u la pynïasyriem dur shaphang ka jinglong jingim jong ki khun samla hapoh ka balang. Bad u la kitbok kitriang ïa ki khun samla ba kin nang kiew shakhmat shaphrang ha baroh ki liang. Samla, sngewbha ban rwai lang ïa ka jingrwai anthem song. Sngewbha ïa thap kti lang baroh. Convention jong ka Zone 6 la plie ïa kane ka sngi. U dieng uba bha um ju sei ïa ki dol ki soh kiba sniew kumta ter ter. Ka long shisha ka burom na ka bynta jong phi jong ngi lang baroh haba ngi don ha kaba kum kane ka lympung jong ka jingïakynduh lang. Ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong, to kit ïa ka lyngkor katba phi dang samla. Ngi pynshong nongrim ïa ki samla ki dei ki rta kiba naduh 15 ter ter haduh 30 lane haduh 35. Naduh ba ngi dang khyllung lane ki khynnah, ki samla, ki samla rangbah kiba la palat 35 snem, 45 shaneng kiba la rangbah bha, bad la kumno kumno 60 shaneng, 65 shaneng kiba la tymmen, ngi ju ong ha ki jingbuh beit ha ki rta ki dang. Bad kine ki rta kiba hapdeng jong ka 15 haduh 30 lane 35, ki dei ki por kiba kongsan haduh katta katta. Ki dei ki por kiba ship, kiba pynwan dur ïa ka lawei ka jong phi ki khun samla ki. Malu mala lada ngi peit ha ki rta kiba 14, 15, ki don kiba la shong klas 10, ki don kiba dang shong klas 9, ki don kiba leit klas 11 ruh, ka shong katkum ka jingsdang, ha por ngi sdang ban leit skul. Dei ki dei ki por kiba kongsan bha. Lada ngin peit katkum ka education policy kaba rim, kaba ngi shong klas 10 ba ngi leh exam SSLC, matric, ka dei ka por kaba ngi pynwan dur ïa ka career ka jong ngi ban sa wan. Ngi shait pyrkhat shuwa ba ngin pyndap ïa ka form ban ïaleh exam matric. Te da pass matric nga kwah ban pass bha. Ngin leit science ne ngin leit arts ne ngin leit kata ka line, ngin leit pule kata ka line. Bad kumta ter ter ki dei ki por kiba ngi kum ki khun samla lane bad ki kmie ki kpa ngi ju ïaphylliew jingmut, ngi ju ïasyllok. Kaei kaba ngin long na ka bynta ka lawei kaban sa wan. Dei na kata ka daw kine ki por samla ki dei ki por kiba sngewtynnat, ki por kiba thiang, kiba ngin ym lah shuh ban ïoh hadien ynda ngi la tymmen. Ha ka rta ka jong nga nga la ïaid mynta 43 tam, ngan sa dap 44. Ngim ïoh shuh ïa kito ki rta por ba ngi don 17, 18, 19, 20 lane 22, 23. Kumta ter ter ki por kiba sngewtynnat. Ka por ba ngi dang pule. Hangne ki don ki nonghikai ki la hikai ïa nga hangne hapoh Saint Joseph School ba nga nang don, nga sngewburom shibun ki don hangne. Ki por, ki experience kiba ngi shem hapoh skul, ha ki college, ha university bad kumta ter ter. Ngin ym ïoh shuh pat ïa ki. Kato ka jingkmen, ka jingsngewtynnat bad shi rukom ka dei ka rta kaba ngi long tension free, ngim da don tension than haduh katta katta. Namar ba U Blei u la kyrkhu ki kmie ki kpa ki jong ngi lane ki bahaïing ki bahasem ki jong ngi ki ju kyrshan ïa ngi. Ki don kiba ïoh lad ban pule, ki don kiba ym ïoh lad ban pule, jong ma kam pher. Kam pher. Kita baroh ki dei ki jingbubeit ki jong U Blei, ngi hap ban pdiang ïa ki. Dei na kata ka daw, lyngba jong kane ka theme kaba phi don, lyngba jong kane ka theme kaba phi la buh kyrpang kane ka por, mo, u dieng uba bha. Haba ngi ong u dieng uba bha ka pynkynmaw, ka pynkynmaw ïa nga ïa kawei na ki dkhot na ka Baibl, na ka Salm kaba 92, kaba ong, u bahok u nang roi kum u dieng shlai, bad u nang san kum u dieng kedar ha Lebanon.